Comes new bone sin kimjukot tang hakawe ke jaka Henry ki post that bha but bone sin kadai namar ki brio ki persang ban simru ya ki baki yoi kum ka nuksa but bakin bot kani ka wan jia lada unu brio udan ka jingmut ka bas new yano yakini ki nuksa bone sin ki yoi lengba ki lat pathai khubor kum na ka internet ha kani ka juk mobile lengba ki kot khubor but ki news channel ki television katana ki film lingkon but ki wei Kani ka khubor kadai halor ki khubor ki bala dap ban pen I halor ki jingjia ki parjia ki atli ki jaka bat hala ka jong ka district. Dang nen ka sngi kan retore ku nailar arja arpulai nila yo ban pen I ka khubor halor ka jing suba sap penyap ka long kemi na ka snong Nongtraw Pyndengkyna ha ka snong Mawlai West Hills district hala ujong kurim ka bala jia ha ka met santare ku nailar arja arpulai. Bat kani ka jingjia ka penkan mau bat pynphalang biang pat sya ka jingjia suba sya penyap kolong keme ha Mawlai mau dat paki maliwan ka bala jia ha ka khat saw tare ujellio arja arpulai kini gilong keme boro arngut ila suba shat khat jubor ya ka jingim halaki jongki kurim jongki da ka ba phasi ha ka jingjia ha Mawlai mau dat paki maliwan utropius nongbri ha ka met khat saw tare ujellio arja arpulai ula let ya thu sya ki bahiyeng ka kurim jong u ka kong Stephanie L nonglaj ki basa ha Mawlai nong pedeng baga kurim jong u kala yap da ka ba phasi katba anda la poi ki bahiyeng la lap baya ka met jongka la penthia ha jingthia ringkat ki dakishin hau rendang jongka Henry ka jingkalak tien shipang de komoi pat daw trofius halor rukom jingyap ka kong Stephanie kala penlong ki bahiyeng jongka ban suba badehi mau ba penyap ya ka ha ka yengsa ki te sijur ha Mawlai mau dat paki maliwan kumta ki bahiyeng kila ujor da ka ejahar persayu te kurim jongka ha ka khat santre ujellio arja arpulai bat hadien ka jingwan ra ya u ban toket ha ka jaka bajia ka te ka jingjia ha ka pormen sngi ki pulet kila kem no ya u ka kong Stephanie ka don ru apdeng ka jing armat bat ki bahiyeng ki shim ba ka jing penyap ka dei ya ar teli ki mensim Katba ka jingjia han Nongtraw Pyndengkyna pan ukurim jong kong Bibi Morris lingkhoi ubala tip kerteng kum badan borong rin akamiet jong santare unai lar arjat pulai ula let yathu shigi bahiyeng bakate ka longkmi kelas din phasi yala di mar ki bahiyeng hasam kila let chakate ka jaka bat kila lam bakate ka longkmi kala thia lengktar hakawai ka kamra habagi bahiyeng kila persang ban keli ute ulok loang bakate ka longkmi kala phasi hi bat ula wan lap yaka hadien bakala da phasi yala di kumta ula penlau no yo talai phasi bat penthia eka madan bat hadien pat usalet penyathu syaki bahiyeng Henry kabalingo bat kapen subas niu kalong bahdien katu kat nipor bagi bahiyeng kila sedang banyak keren bat khmi benya ya ka jinglong jingman jong kate kalong kme ute ulok ula supet no bak nala yeng bat uklam wan phai su hadien balayo pediang jing ujor ki pulet kila hiar mar sakate ka jaka ban penlong ke jing pet benya bat kila ra no ek met jong kate kalong kme sha civil hospital nongstan na ka benta ban le ek postmortem perkhat la arab changhok ai re Take the first step towards a healthier future by scheduling your consultation at the Shillong Heart Clinic located at Nongrim Hills, Shillong. Call or leave a message at 98630-50899 to book your appointment with Dr. Sunrang Bhattian Wadri, an interventional cardiologist. The clinic operates from Monday to Saturday with working hours from 11 a.m. to 6 p.m.